Para lo kacing khain ben bat kacing nyopo ya ulane ya ka wan ra ya kacing babe bat kacing lang anda habal atip ya kacing shisha wat chu ong ba ki boduk kimla ban le bat kim poi shi hanre ki boduk pat ki don ba ya ka thong ha kacing im jongki ha ka ba kin sa pen kindit ya pi shi sen kasngi ubreu lane ka breu ha shwa ban poi sha ka thong chong kacing ro spa ki ha banjat dan ti shwan na kacing duk leng ba kacing tre sitom da ka hom para lo kane ka story mata kasngi kade kacing ye samla chong armut ki samla ki bala biang bha karta chong ki te ha kane kacing ye samla chong ki iwe ya iwe pan hanre ka kan thei pat kade ka balawan na ka long yeng ka ba biang ba bin bat usin rang pat ude balawan na ka long yeng ka ba dong te hakaban kong kata kacing i chongki kala yat baj yaranti bat kala ya ik baru iwe ya iwe pan hanre suki pat kata kacing i chongki kala kan san no hakaba kata ka kan thei kala isi no bat kala nyau ben no ya utau semla chongka namar ba kat ba nang mi kisngi kala yo i bat kala tiplut ya kacing long dok chung u kham tam ba udei ubom don kam don cham ha kata ka por bat kala kren ben ru yu lai pucaj namar kala ong ba mo umla ban kot bor tang ban nyelai shopping bat karo bat kala kedau ru ba kiwe pat kila alut ban penbiang kat ba la kwa ka samla hanre mo pat umla ban le kumta te mo ru la sngau de hi ya kata tang ba umla malai ya kata namar ba ude bodung bat ka kam ka cham ro pat biang bha ha kata ka por te kumta ula su ya sha bat kat ka ba kala kren ye namar ba ula chi sha ya ka bat ula ong ru ya ka ba apse ha ka wei ka sngi ngan salong kum uta oba phila thrang ban pan biang lut kat ka ba phila kwa hanre ma ka pat kam snga psyo ye ka la ong ye ba ude ban yai no da ka wei pat kalanti de shu ban wan pan idut khmat ya ka nadu kata ka sngi te kumta mo uru la balai shu ya ka wat la da ula bhaya karo bat nado kata ka klip mat kila ya prano iwe pan hala ka chong kalanti te uta usun rang ula pen rngeu ya la de da ka ba ula perkhat ba ngan sala ha ka chung im bat chu sngo po hala de te hang ne paralok ka bor ka ba kham khlain do tam ka de ka chingkala ha ka chung im bat hakane ka por nga kat parit ya phi perlok borok ki bala pe ya kane ka video skeu bha like no la da phim pat dem te long ba haden system uta usun rang ula kralong ubos company uba he do tam bat ubala reus pa bha ha kata ka por leng ba ka ching tre sitom chung u ya ka thong ka ba ula thrang te ha ka wei ka sngi kata ka kan thei kala yo ba ula long ubreu uba i khain bha mata bat ubala riam la bet ru ya ka ching riam ki ba chu yo ban riam man swa te maka kala ilango bha ya kata ka ching kala chung bat ha kata ka por kala kren ye da ka ba kala ong ye ba tharai ula chop ya kano ka lottery nei ki wei pan bat kala ya tho ru ha ba maka kala deb ya tho bat wei pat ubreu ubala long head ha ka wei ka department bat ubala kamai ru hado san lak tangka man la ubanai bat kala ong ru yu ba mo la adelele ban kamai kumba kamai ulok chungka hanre mo pat sngo don mon bha banyekren batka bat ha kata ka klip mat lawan uwei ubreu ubadei unong tre chung bat ubala khot se yu bat leng ba ka ching ya tho chong ta unong tre chung la tip ba kata ka kan thei ka dei pan ban ka lok chung ta unong tre chung ha ka ba kala kop yu ba udei ubala kamai da ka lak ha ka sibanai hanre udei pan ban tang unong tre chung te uta ulok chung ka ha ka ching bom tip ula pen itho ye ki iwe pan hanre ma ki pat kla dep ya itho lampa la slemba te kata ka kan thei habala tip ba mo udei ubos company uba he do tam bat ubadei ru ubos chong ulok chong ka leng ba ka ching pan itho chung hang ta maka kam sngo nang ong show bat kam not show hiru ban pe ye namar bala tam prat ka ktien chong ka te uta ulok chong ka ha kata ka por ba kila ya kendo kumta mo la ya tho ha ka lok chung ba ubos chung ula don ka kan thei ka ba kila bha man swa hanre kata ka kan thei pat kala no yo ubos chung tang na ka daw ba udei ubaduk bha man swa
บัดโชโชอุลองรูบากันโนกจิงสเนลบอกกตากากันเทฮาบามันตาอุบอสจงอุลักลาลองอุบาเรียวสปาบามันตาฮันเรติปัดบากตากากันเทกาเดเป็นบานตากาลอกจงอุนามาร์บาเชียมละติบยากจิงยาเดจงกีมันชัวเตอุตาอุบอสจงอุลักสเงยอบอร์สิชายากตากาจิงเกรนจงอุบัดมันตาอุลักยอกพุดยากาแรงบากจิงจบจงอุฮากจิงอิมจงอุบาดกตากากันเทรุกลักสเงยปอสิชาปอมันเสียมจงกาpara lokak put ka babas do tam ya ulane ka kadai ka cingcom kumta to ya kiwe da ka donot amde da karamiang sentur bat watcho ngomong habala sa no ya pi hanre to pelong ba kata ka cing sa no ya pi kadai banwara ya ka cingcop ha ka cing im jong pi te tangkane hi perlong kublei sibon